Barok-barok ni songsi bangi haban penkot no ikto ka Jingriew jing kong juri mon risau ka berteng karang di desa mendong hendak ka por ka masya ingi bat kala di por ngi bangen penkot no ya kani ka live phone in program ki Jingriew khasi ka balawan chhi menta ka step na ka Shillong station jang ka Akashwani ni ai kublai ya ki tu barok ki perlok ki balai sementah ni ka program berkum juru na ka menta jang ki tu ki balas ngap na lagi jang ki yang sem kublai shibu ni ka por ka juphi kani gari ka Akashwani Shillong sngobha ban apan menta sai ka program ka banbon चाहे प्रेशर कुकर हो या बच्चों के खिलौने ISI मार्क देखकर ही खरीदें क्योंकि BIS ISI मार्क मतलब सुरक्षा की गारंटी। जागो ग्राहक जागो। उपभोक्ता मामले विभाग भारत सरकार द्वारा जनहित में जारी। देवनारी तुम्हारा शिकार कर चुका था लेकिन एंड मोमेंट पर तुम उससे आगे निकल गई। अब तुम्हारा अगला कदम किस तरफ होगा जिस पे तुम्हारी दशा और दिशा दोनों तय करेंगे। हमारा अगला कदम आगे नहीं पीछे होगा क्योंकि देवनारी से हमें बचना नहीं टकराना है। देखिए जानकी सोमवार से गुरुवार रात 8:30 बजे पुनः प्रसारण प्रातः 10:30 बजे सिर्फ DD नेशनल पर देश का पहला चैनल देश का अपना चैनल Kini gede ke Akashwani Shillong ke bawalam spi hakne ke por ya ke program ke Lyngwiar ki Nongthoh. Pi barok ki parlok no sngam i priang samai pi barok hone ke por shakne ke program ka Lyngwiar ki Nongthoh bat ngin sedang ya ke program daga bangin ya sngap shwa ya ka jingkran nai Dr. Streamlet Dkhar halor ka phang im ka Ktien im ka Jaidbynriew kuble pi barok ki pat ba nong sngap kamat kren ka bla ai hanga men ta galong haba ka Ktien ka im ka Jaidbynriew ka im kini ki Ktien kide ki simbo prakhat jong I father H alias umlong bat Nongthoh ba pau nam jong ka rekhasi ban yo ya ka paso jong kini ki Ktien nang kong e ngi de ban Nongthoh janai sapang ka jingdon kam jong ka Ktien ngi ki khasi ngi don la ka Ktien kren na do dang ken thong ka perthei ba dang ken deng ka bning ki long shwa man shwa jongi ki em rengkat ka Ktien ka bangi ong ha Ktien nongwei oral tradition ka Ktien ka de ka bate song bat sop span ya ka jinglong ka wei jong ka Jaidbynriew Dega Ktien ka baki long shwa ki kai ki long din baki dei ban tingkan haba kren namar ka Ktien ka laban penmong yanu haba ki Ktien ki long ki baklamakor haka joko por ka Ktien ka serpai serpot ru haba la pendon kam da ki Ktien kentu kan pham hagi khep baton kam deiling ba ka Ktien ba khasin dai ubat ya ka juban ka sat sakular shisien ba ula clay umjukla deiling ba ka Ktien ru Balayat ho ye ki khana parom ki khana pateng bat ki khana tang jong ka Jaidbynriew ringkat ka sneng ka krawi la ki khon ki persa bakin tibreu tiblei na ka wei ka pateng sha ka wei pat bat ka kolshor khasi ka yang rasong ha ka ta ka juk ka bakren tang da ka Ktien nrei ka nang ya ki sngi ngiru ngiyo ye ka Ktien tho ka bangi tipat ba baya ki dak tho ka si lapan priang da u Thomas Jones na do ka snem shejar praspa sapu ar kindiat nginya pen kan mau ya ka jing ya lenti ba ka jing keu jong ka Ktien ka si kum ka Ktien tho ka Ktien ka si ka ladei ka Ktien ni kai ha ki school na do ka kerdan middle english ne ka class ka Banriew bat kala yo ru ya ka kerdan kum ka Ktien tho examen ha do ka class ka Banriew Nado ka snem shejar khandai spa ar. Kala deiru ka subject haka intermediate arts bala ito da ka Kolkata University nado ka snem khat khandai spa. Kala yo ru ya ka jing ito na ka Kolkata University sa kum ka wei ka subject haki kerdan pule hado ka kerdan degree. Kala dei ka subject jong ka MIL haka matric kum ka subject MIL but elective haka class ka bakhat wei but khat ar. Nado ki por Assam wat haka por bangilayo e ka jilla Meghalaya ru haka jilla Meghalaya li lei kala dei ka subject ka bagi khana ka sui ki dei ban shim haka class ka ba shipho ka bakhat wei bat ka bakhat ar bat ki dei ru ban pass tat hado ban do wengno da ka Meghalaya Board of School Education haka snem arajar khat lai ban pinlong no e ka kum ka elective subject omshu kum ka compulsory subject
Kalayo ika kedan kum ke subject honors elective but MIL naka Guwahati University but lapan kam tikna daka Northeastern Hill University. Kalkan jo kum ke subject haga kerdan MA nado ke snem shijak ndai spa prapuwe. Kum ke subject haga kerdan MPhil haga snem shijak ndai spa prapunriu but PhD haga snem shijak ndai spa khandai po haga khasi department nehu. Kajingkew irat jungak tin kasi kalong ba mentala bantho dissertation lani thesis haga tin kasi. Kaktin kasi kalayo ya ka kot khubor unongkit khubor na do kasnem shejar praspa prapu khandai kabalas dang da Williams ki babon ki kot khubor kasi ki balami na kawai ka porch kawai pat ka por bar hadu banta bat kiwei All the radio kelas dang ban ai kubor dak tin kasi na do kasnem shejak na spa sawo pra ter hado menta. Kadu darshan kendra ru kelas dang ban ai ki program kasi na do kasnem shejak na spa khandai saw ter hado menta. Lami isa kilat pathai kubor shimet. Kilami ki jing ai kubor lang ba ki internet bat ki blog ki baper. Haga jing puli ro ki khna klanang ye puli bat ya pa sa ka subject kasi. Na do ka saw tarik ujamang arajar san. Ktien kasi kalayo kakerdan kum ktien senrop jong ka jilla bar kelas dangru ban pentrekam ya ka ki office trekam ka sorkar nrei hakidor ki bam da shaib ha namar klem da pendon kam salon sareka toy ka jingkeu jong ka ktien kasi kala pani shai ba ktien kasi ka de ka ba bar ka ba keu irat bar ka ba ya ringkat bar ka por Nadukas nem mangiyo ela ka jong ka jilla ha ka por ka jilla ka don ha ka yeng dor bar tau an kala don ka jing persyang da kinong elam ka jilla ban dawa ya ka jing pendon kam ya ka ktien ka si bat kalas dang ha kan rew tarik uyayong jong ka snem shejak na spa nyopu ar haba u Professor Martin Narayan Majau ulo ong kumni ha ka ktien paring sir. If Khasi language is to be enriched and raised to the highest possible level, certain subjects like music, fine arts and handicrafts should be incorporated in the present system of education. In this respect, there should be two types or two kinds of principles to be laid down. One is that it should have a job-oriented syllabus and the other is on certain other suggestions which would take time to read, but the fact is that education should be very strongly placed. Kiwe kinong elam ru kilaya dawa ban ra kerdan ya kaktien kasi. Wala ka Sahitya Academy ru kaladon ka jing dawa ba nado ka snap siya kanday spa nyaw pusa wa ka por belong khot u Professor R.S. Lingdo hadien katay Professor H. Blueston hadien i Dr. M.P.R. Lingdo hadien i Silvanus Lamare but ka Streamlet Dkhar henry kala shu sa ga jingele hado menta ban yo ya ka jing itu kum ka tin tho bat pule lane kata ka academic recognition haluk sabha lapan pau bade ban itu ya ka tin ka si da Professor P.G. Marbanyang haba u krishan ya ka jing itu ya ka Nepali bat ka Manipuri u piar kendia pat u ladawa ban itu ya ka tin ka si haba u krishan ban itu ya ka tin boro bat santhali Henry la sabusan snem hadu menta ka jingele baga ktien ka si kan yo rung haga karnet ka bapra kadang yai sateng ka jing roi jing san jong ka tho ka tar ka si kala nang keu irat na ka wei ka snem sha ka wei pat ka keu om tang ka jing penmi bon tli ki kot ne ha ka quantity Henry ha ka jing don ki kot ki badon dor shi bon ne ki badon ya ka quality ru Kajing pen kelak tien ru kalanang yat, kalanang mi na do kapor ki sahab missionary, but ter saki translation na ki Indian classics, shaka khasi, kum ka Ramayan, ka Mahabharata, Buddhadev Charitra, Gitanjali, but kiwe. Nang taladangi phaj ki kot English background nam ka perthai ru, kum ki sawangka u Shakespeare, u George Bernard Shaw, nang taki paramudor jong u Thomas Hardy, u Edgar Allan Poe, but bon ki poetry kum ki jong u John Milton, William Wordsworth, Percy B. Shelley, but ki wei ki bamla banyaw tang lot hangne. Nanang mi ru belai ki kot bishar banya, ban gantiu ka ktien ka si, but ya ka thok ka tar ka si. Haba pai jo ka jing roi jong ki school bat ki college hagane ka jilla kapan pau shai ba ki kimi ki pa bat ki samla kane ka jok ki la Nongthoh ya ka jing don kam jong ka jing nang jing start bat ka pule ka puthi bangi de ban ya chakmat bat ban ya tunjo terpeng bat ki wei pat ki Jaidbynriew ka jing kershan ya ka jing tor chakmat ka Khasi Author Society na do menshwa do menta kadang yai beteng
ki pai ba ki kimilenti kumno ki khon samla kin yo ki jingmen toy ki office trekam ki ba pher hala ka jilla parwat chabar jilla ru kadai ko hok jungi ban yo ki jingi tho ik tien ga si kuma chupen kan mau bang yo ik jilla ru de na mar bangim kwa ban kren ik tien asamya ni kan tai chi sindon ba ka tien asamya kan long ka tien pedeng jongi ki khasi ni long ki brew ki ba e yala ka jong ka tien nong mai nong pa namar ka de ka tien kabala long ubot lom jong ka Jaidbynriew ka jing penrung ngi ka tien nong mai nong pa ha ki curriculum jong ki school ha ki kadan pule ba pher kan ye ya rangkat bat ka tien phira jong ka UNESCO ka ba long ru ka phang jong ka jing ra khe ya ka tien I mei menta ka snem arajar arpusaw ka ba ong multilingual education is a pillar of intergenerational learning lani ka jing puli haki babon ki jat kitien kalong research jong kam hikai baki brew ha baro kirta kila ban yo ki jing hikai lang ban tip khambha ya ki e da ka ba yo ya ka jing hikai iwei na iwei pat kade ka banta ka baron kam ban yo jing hikai ka ba yai ne ha ka ba pateng la pateng ngidei ban ya trailang bat ban yo ki sap ki jing kodor bat ki jing tip ka jing kwa ka UNESCO menta ka long bandon ka jing de pdeng ki bala san bat ki khna harangat ki lat ki lenti ban tip ye ki lat bat thamai bat ban wat ye ki jing tip thamai ki badon bat ka jing thmu ha ka ba kin long ki nong hikai ka jo ko por ki yo jing hikai ro ka jo ko por makiru na ka ba ki tip e namar ba ki sam lang ye ki jing tip bat ki jing tibet jong ki weiru kalong ka jing sha bangi kham sngtho pha bangi tip ela ka jong ka ktien bat ladangi la shu le ban sngtho sabat ya ka jong ki wei kalong ka jing men to yengi kalong ka badon kam ban sngtho ela ka ktien bat ka culture da ka ba buram yela de bat sngtho ya ka jong ki wei ru ka ktien kalong ka mat ka badon kam ha ka pule puthi bat ngidon ka hok ban dawa ban penne pensa ela ka ktien nong mai nong pa bat ban bo jing tho ya ki benta ba pher jong ka kom em ga Jaidbynriew ha ki literature jongi bat ngi deiru ban e bat ban pule ka la ka jong ka ktien kom ka Jaidbynriew ka ktien ka si ka de ka ba em bat ka ba reus pa ha ki kentin Kikintien ki belarong ki din shon hi nadu ki por jong ni sourcing but u evars u yarington khargongor but kiwe hado menta kiladon palat lak kentin ban pene pensa laga ketin ladon bon ki don kti kom ban chupen kan mau ka sengkhong kan teori kalwa bo akhmat e ya ka site academy ban ithu no ya ka ketin ka si ka belong academic recognition ka constitutional recognition pade ka bayat lintin do ka snem shajak na ispa prapusaw ban bo jingdawa ka floor of parliament baga ktien ka si kan rung no ka khrnet ka bapra kum manchu ban biang baga ktien ka si kala rung kum ka associate official language jong ka jilla kum ta ka subject khasi kum ka MIL ka deiban beteng ti ka ktien ka si la ithu akiliang ba pher la ka long ha ka san perthei san hi ma ha ka emlang ka salang para ka jingpule ya ka kum ha ka subject linguistics kat kum ka article lais pa sa punyo ko ong ba deiban ithu ikitien ka MIL ban kudup ya ka jinghikai ya ka culture ka history ka folklore bat ka philosophy habang ipet menta ka CBSE ru kala ithu ya ka ktien ka si bat yele examine ya ka CTET kum ka language ka baningkong bat ka baar ka biet ru ka itho ya ka ktien ka si ti menta ka jingli ka mi kum no pat ka MIL kan do no ka kerdan kum ka compulsory subject hato ka jing penlong elective ya ka ktien ka si ka pendu nong na ya ka Jaidbynriew kani ka jingi le jong ka jilla jongi kala ta ru ya ki weidi ki scheduled language kum ka Nepali, ka Hindi, ka Bengali, but ka Assamese, but ki wei de ki belong ki subject MIL ha ka jilla jongi. Ngidei ban kentiu ya ka ktien ka si kum ka ktien kai, but pule, but tho examen ru, hado ka kerdan ka bakhat ar. To mentangin kam kenti, ya ka hok, mangin yang teli ban pertajam da ka wei ka sur, mangidon kami la ka ktien bakan yai ne bakan yai beteng bat baka jinglong kerpang jongi kan paw hasla perthei naga ktien imei bala khaingi namar habaka ktien ke im ka Jaidbynriew ka im bat ka Jaidbynriew ka bapule halaga jonga ktien kan om yap iong ifada Hopewell Elias
ngangit scam ba da ka jing tre lang kum ka Jaidbynriew ka jing jongi ban kren ban tho ban pule ya ka Ktien i mai kan punut long ya ka jing kwa jongi ba ka Ktien ka si kan long lem kum ki wei pat ki Ktien ka ri India bala i thu ha ka kernet ba pra jong ka ri ti sanchar ka ri India knang ba ngi ki rit pat ngin yo ela ka hok bat ka jing long kerpang na ka Ktien ka bangi kren ka bangi tho ki bangi pule bat ka bangi phos ne ru Slam bat shirta Ktien kasi kublei shibon Ketumentan kalong ka jingkren na Dr. Streamlet Dkhar halor ka phang ka Ktien ka Jaidbynriew. Ngin ya peteng shushu ya ka program ka Lyngwiar ki Nongthoh ha ka bangin walam shipi pamenta ya ki jing pule poetry. Ngin ya sngap shwa ya Evanisha Pathaw ba in pule ya ka poem ka Jingbishni. Ka Jingbishni ngi ha ka juk menta babuan na ki jing huri hura ngi ha ka jing sarong bat ka juk kala kala khong pong buan sien ngi shong klik ti min siem ka pun da Jingbishni balay siya ngim la ban pet bakiwe ya uso kin ken buan sien nga jus ngoling baka Jingbishni klem don dor shisha basin shar ka Jingbishni Jaidbynriew kalas dang bansti wow ka Jingbishni ka pinher dor ya ka Jaidbynriew khasi buan sien nga jaw ki ummat kthang baka Jaidbynriew jongi kalaling krang halamarway buan sien nga juper khat phausi ki ummat kthang nanga kimrangat kamin siem kaling kapisa baka Jaidbynriew kalasdang bansa kama lada kumni shikumni ngin long ayu ya ki pateng ngin jubab ni ong hatu ngila jupin shong nong rim baka bangile kapateng yangi kantim hakani ka perthei ngi tang shisien tungin long kanuksa babha yaki long din tungin long kinuksa babha bat janai baka pateng jungi kanyai phernai Hadian jong to ko poem ka Jingbishni bla pule da Evanisha Pathaw ngin ya snga pamenta ya Rangkitbok si Dikrud pe in pule ya ki poem ki bailai tho ha karukom tho ka Haiku ka Syndro ban ka Tanka ngan pule kini ki Haiku ka beningkong usimbai basep ka lingkharep basaiso don kambiang perla ka baar priang jarut kamyau jaushe hajing shit kerang upadot hijrut kular ngan thelut lom ban keu duriau banjingi jelop hidabor nala kasle miar wat ki basyong ne du ki per benrengkeu ki breu sa sorba shamilim wat bam khasi bangru la ka Ktien ho ki dikhiu shakindo kim jo sho hajing wat bam tu ki breu shasor jing ki arngut tip Jaidbynriew ayu satang karayeng Martin iutung sma loin gikmut kilongkme bawat ya pliangja library jarjar kanyong kongwing wung shiwung kam henya kibe sakani ka bakhado sngi telang shit kerang shapo kadai tha samsam ki jingbam pelasa Syndro ki deki ek pen samut nginya puli artli na ki Syndro kabening kong dom riang katanga ulok kum khna skul tangkren pajut kishkor pukri kwai sma ke kata ka basma nongsor kikeli ngan puli gani katangka halor tangtiak halor ka jingim pelun kum shaka katelun gani ka jingim hajo shi hajo kasdang kakut kumnuru long tang jingkeli sudah kahok ka jam knap haki tersim usaipan kaspa mo ka khet kerdo menta jingtim kajwat ban yai lintikem bon sien nga kali shafang gani ka jingim kadai ka esha nga shin tiaw nga pisa baka jingim kalong mayan ka maya jong kapor tangkin diat por ngisngo henry kapor kalaklan kalit pai tip shae lasai ka her kum ka bit laway kum dum dingim kakarawat jing shai tang baka baje kaya hikumjo kisngi gitelun hikumjo henry kadan kamaya ayure halendat kapor ki jing ipher kum nore ki wan parsian tu akan ikajuk ka jing kenja yan ba phlai trim ka jing long brew klanang yat be klemtip kakut nakasaw ka sian sa ki jinjar tra umla sange kasngeu bha bat kawir menu gini ki jing kala ki wan kumno ki pen kala ya baro salunsar he ki dak den trai kiniru ki sakhrdong halendet ka jing mudur kapor bajahan dukhi kani ka sedang suthet wala ka juk kalamare kodam hakajing start baspe ka science henry kam shimala pendap ya ka sudah
kathli kamen Syndro kaba ar jong kani ka poem Shakitdu jong usnem ki por jong ka tamasa ki por jong ki bam sadhai ki por jong ki shangkai bidisi ayom khawai imat kim kiu kiu shu kasor kelas dang aidak pat suki kangam Shakitdu ka jingkenja Shakitdu jong usnem ki shaka jong ka jingim ki telun mat ki sedang sator no kloi Shakitdu jong usnem tang shibit por kan saher upor kat nang yat nang stet ban ong baka por kam stet di Ktien jan hau kidon kidak jing perla ayure habadon ka jing sedang kadon ru ka jing kut kumbaki kilo myan pamyan jate sesun beneng kumta ki kislading shani sesla kendo haka jing be jong kal air kumta kumju kapor ka yat stet kumbaki hi maki Pilayo somentan yaki poetry na Rangkitbok si Dikrud kiba ilat ho hakaru komtho Haiku Syndro ban Tanka. Ngini asngapa menta se ka jing puli poetry na Jaidbynriew Nongthoh ki kerteng jong ki poem kiba ilat ho kilong uhun haki slakti jong pha ban bot da ka poem uthalle ban saka weipat ka poem klem mapi. Uhun haki slakti jong pha keng ban perkhan keng ban pho snew ba jing yai lenti jong o kan kot hapha lamet ulam rau bari shaprang kan pau upat kari menta untip ya ka kerteng jong pha pupen priang da jing yap bakandit ban poi perkhat bunwan thia yap shipor ha ka jing kedop kitab niang jong pha balei umjit ya ka rameswaram ne ya ka nongba donnam jong kari kenjri ayu phate bunwan penkot la jingring penhiar mensim hapha imat phakwa ban shimti yakamet jong u phakwa bunthia hakajingka kidingse ba ithiang jongpha lada unyo ban penkot la kajingkren ka khubor ayu un ayapha bat yala kari lese ka bathiang tam na ki bathiang tam ka bakor tam na ki bakor tam shphang u thli ulong kum ka boitha ya u tu sumarbha ban penki thma to tip ula kumju rude ban pa watsha ba un padia kulmar ya u to da sanshar namar ula ban lam bakla ban klet ya jing shisha yala kular wat mlen ban ngoj lada phikwa long khoj wat nom pen mlen ban bun chintur khnang ba jing im kan sngur watsha bun pen mi yunga namar kane kambha kamper laphi kanno kumno kan mau kambit lano ubriu bakhoj akashintur kan mau do not usngur une ude ubriu bajanai ka ong ka Ktien utrai watsha unlam shathok shukor long briu ban pen herdor ya u kan mau ban su marbha ombun padia ruma ngap bathiang na u to ai kinmi ladom neshai watsha na u kinmi kthang yaki weiban penpang shukor bathok ai un khang khop yo ba ki beniat kinlop namar ka shukor bat kathok kinlam rusha dujak ngan pule ya kan ka poem ka bangala ai kerteng klemapi kirempe kin kenja bat kin sha khrwit haki eryong erngit babun jai kishnong ki hima kin pat kin pra lada klemapi kijing ai barem dor bangan ai yano reyano kin nomentoy lada klemapi la on kha byang yanga daki pausin haperthe ban im daki hajar snem ngatip kam mentoy bat kita kisngi kin shulong sep ngan kelalong penban ubalarem lada klem mapi pisop spine piserpai ya dok not belamong ayu pat de ngan batai ngan ong white lam usim kan kem sarang kapan sngiat kando la kador kando la ka jing tenat lada klem mapi kirishot baklan ka yings kin bam kruin kin puut lada klem mapi bun kilado ya ka jingsuk bakim tre pan penjem laki kho siu ha ki slakjat jongphi ki yakliang yapi bat ki ki bom dondor ki batang shipor ngaru ngan thali bat ngatip ngan balat lada phimyo ban suthet ha ki thwei ka do not jonga namar phi de kamelu ka jingim ubayo yapi da leile unnom manrim Kita mentan kilong ki lightly ki poetry ki plapule de ba Jaidbynriew Nongthoh uhun ha ki slakti jongpha uthalit bat klem mapi parlong nos ngam ngin penkut ya ke program ka Lyngwiar ki Nongthoh da ka jingrwai jong I wan din lan khongwer ka jingrwai ka bi ai kerteng ki Ktien laishnong ka thain sora
Nengkong an pai sakaktin rengut Kaktin rengut kabas ngau jenut Abaki kren pin kwa bertubuh Pan ong kap liang ki ong kap leng Pan ong lapat ki ong lapet Pan ong kibriu ki ong kibrau Pan ong ka Shri ki ong ka Shau Pan ong ka do ki ong ka ko Pan ong la day ki ong la do Ki kien riwar yong ka than sora Ki bas ngau bang ngau tiang sisya Ki kien riwar yong ka than sora Ki bas ngau bang ngau tiang sisya Lada ki kwa banang yaki Kentang super syang kenang noi Baar ngan pai sakak tin sobar Kak tin sobar kabas ngau tenat Kentang ya kren pin kwa kaban ngap Ban ong u kwai ki ong u kwai Ban ong u blei ki ong u bloi Dang don ki tin bas ngau thamula Ban ong ka sopti ki ong ka jarkha Ban ong ka tung tap ki ong ka pudiap Ban ong jan kerja ki ong ka radiap Ki kien riwar yong ka than sora Ki bas ngau bang ngau tiang sisya Ki kien riwar yong ka than sora Ki bas ngau bang ngau tiang sisya Lada pi kwa banang yaki Kentang super syang kenang noi Pat kapalay ngan pai sakak tin suktia Kak tin suktia kabas ngau bernia Pan ya krenteng teng gas ngau salia Pan ong lapoi ki ong lalar Pan ong lalut ki ong laluit Ban ong lek no ki ong yale Ban ong ka jenta ki ong ka jong nei Ban ong ka pleng ki ong ka jong khan Ban ong balas lem ki ong la jahnem Ki kien riwar yong ka than sora Ki bas ngau bang ngau tiang sisya Ki kien riwar yong ka than sora Ki bas ngau bang ngau tiang sisya Lada pi kwa banang yaki Kentang super syang kenang noi Ki Ktien lai shnong ka than sora
Parong no sangap dak to ko jingra jong iba one den lan khongwer ngin pun kun noi ka program ka Lyngwiar ki Nongthoh ka balawan shapi na ka Akashvani Shalong. You tune to the Shillong station of Akashvani, broadcasting on 103.6 megahertz and on 347.2 meters medium wave, corresponding to 864 kilohertz, also on Doordarshan free to air DTH, and live streaming news on air app. A very